India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Kawei ka trok Tata Mobile kaba don ïa u registration number ML05S1744 ka la tynrah ïa ki artylli ki kali Maruti rong saw bad ka rong lieh bad kynthup ruh ïa kawei ka bike. Kane ka jingjia ka la jia mynta ka janmiet ha ka por 6 baje tam eiei ha Lad Lumbabah, Upper Shillong. Kine ki kali kiba la shah tynrah ki dei kiba don ïa u registration number ML05K6510 kaba dei na Lumbabah bad kawei pat ka dei kaba don ïa u registration number ML05L4750 kaba dei na Mawlai Mawroh. Ha ka jingïathuh jong ki paidbah kiba la ïohi ba kane ka kali ka dei kaba wan bad hiar na Upper Shillong bad hadien ba ka la poi ha Lad Lumbabah ha u turning, kan tynrah beit ïa kine ki kali haduh ba kine ki kali kim lah shuh ban ïaid bad tang ban plie ïa ka jingkhang ruh namar ka jingshah tynrah ka la jur bha. Ha kane ka jingjia ym don mano mano ba mynsaw wat uwei ruh, watla kawei ka kali kaba la shah tynrah hadien ki don haduh hynriew ngut kynthup saw ngut ki shynrang bad ar ngut ki kynthei. Bad kawei pat ka kali kaba shah tynrah nyngkong shakhmat ki don tang ar ngut, iwei i kynthei bad shynrang uwei. Nyngkong kane ka kali hadien ba ka la tynrah kam shym la sangeh hajuh. Hynrei da ka jingïabeh thong jong ki paidbah ki la ïoh bat ïa kane ka kali bad ïa u nongñiah. Ka daw ba une u nongñiah u la leit tynrah ïa kine ki kali ka dei ba u la buaid bad um lah shuh ban ïaid ïa la ka jong ka lynti. La julor eh. Kali, kali. Nai, nai ong nai pynkhie tu kali hajrong ma. Ngan ring sikit. Kano teli, kano teli la. Kano teli si kali ke pesa stai. Apa nanti? Dia mynta pa itu la blok ka. Siam yang sur. Dia na phi tu bro. Nga bun na dien jong phi de nga i de nga. Dei kane ne. Dei kane kali. Ba kane kane kan. Balei. Ei la di la bam ei. Turning pyrkhat phi turning. Kan teli shu kali la ran. Teli shu kali. Kine, hoi. Te ba ka wan ka kali nangtu te ka la ïaid nangtu ka Alto ba lieh hi. Hoi. Te nangtu ka tynrah beit shane. Haduh hangne ka nano ka scooty hadien ka don. Te ka tynrah nangtu. Te ngi kata ngi la ïaid sha side hynrei dei u briew la buaid tharai te u la kum tynrah ïa ngi shane ruh te mynta hi. Phi wan na ei? Ngi wan na Paltan Bazar. Paltan Bazar. Hoi. Phi sah ei? Lumbabah. Te tu ka kali ka dei ka truck ne ka Maruti ne? Ka dei ka Bolero pickup. Bolero pickup. Hoi. Phi i to driver ki la, phi la bat to driver? Nga mynta i tu ba wan lang bad nga te dei mama te i ong la ïoh bat hangtei la wan mynta la ïoh bat. Te don ba mynsaw ne ym noh, ba shong phi? Em ba shong ngi te em don ba mynsaw. Don ba mynsaw. Hoi. Best bun.